KKGDC hine kasngi kalalu mikirang bashnong na kisan kli kisenjuk kentup ya kasenjuk kirang bashnong nong thamai shiliang umken apa shulong pentor ba batru ya kalat kor benekran halor ki anjna yeng ba pendrekam daga council shabar municipal habakran bakilat pathai khubor hadian kajingalang batu CEM kumjuru batu deputy CEM KKGDC nakaliang orang bashnong kamaupat ba juda walang uyathu ru balapan baik bakin saya kendu biangshen habaya day batbun kimat bagirang bashnong kilabu but UCM but kumjuri officials jong district council te ni sungtho ya gajing dan kam jong nika building by law hakaba ladangi ni jor ya ki por gi bamanshwa rong bagi brio gi de shina yeng ko bashimala ni amala tenre haba pet bat haba bishar ya kan gajing long gajing man kamtam ha ka bidi bagi jing shina yeng jong ki brio manda te gira ya shina lagi balai mala gi basamala te dan kam hi ya kaba kan biang ya ka plan kan biang ya ka jingthau ya ka jingwa khanang ba kanong wanra ya ka jingma lan ya ka jing jaga ba shirkai hakisngi ki por baro ki banangwan te kata ga de ka hakakti ga jongi kum ki brio ya ka bangi ha ya ka ban pet perman ba ya kata te hanre ka jing ang nut na kaliang ga jongi kum ki dor bar shinong ki ba ha hakini ki santri ki senjuk hakini ki santri ki iriya ka ba habangi puli ya ka building by law te kamdei ka building by law jong ka district council kadai ka Mekhlaya building by law ka balashina da ka urban affairs jong ka government of Mekhlaya ya ka ba hakani ka building by law la pau ba ka authority kadai tang kamuda bat ka district council te kamuda kan pe ya ka municipal area ba ikini ka scheme area but ya kiwe kum ki special project te hendai na ka benta ka master plan area te la IT ha ka district council ya ka ban issue ya ka building permission te hendai abang ingi pe yakini pat kalong ba kam simladon ka role lane kam simladon ka kamram lane ka jingkit khli bat ya ka ikhtiar jong ki dor parsno te dei halor jong ka ya ka ba bang iwan wa ya ka ban ya kendu hang ni menta ka jamit kalong ba ngi dawa nomor ba na kalian jong ka sarkar jala kalawan ra ka ai bakal IT sya ka district council ban pentrai kami gani bana kalian ga jong ikum ki dor parsno ni dawa bana kalian jong ka board jong ka district council kan ra ya kani ka khubor sha ka board jong ka sarkar bana kalian ga jong ki dor bashnong ni kwa ba ka ikhtiar ka role bat ya ka responsibility jong ki dor bashnong kadai bandrung ha ka bailo khnang balashai ki dor bashnong kin scam ka district council kan scam nomor ba kumbalong himanta ba kadai tangkum ka kortisikol kadai tangkum ka kortisikol haba na kalian juga district council kapan nangi ke dor barshnong ya ke NOC lane ya kata ka occupancy ban ai ka recommendation ha ka occupancy certificate tian rai habangi bishar par ha kani kalo handai kam shimdon ya kata ka jing betha telesi kani kala ban bu ya ka jing ma ka bakhau na ka benta kani ka institution ka jongi ka bakum ki dong shwa man shwa ki jongi ki la saindur haman la kawai pagawai kasinong tegade kata ka bangingi da ang te hendai sung tonat bana kaliang jong UCM rengkat haga jing yadon lang bat deputy CM bat EM in charge baki officials jong ka district council ba kila ai hangi ya ka jingkular ba kila ai hangi ya ka jingkular barakum kumnoru apo jong upenai Julai ken wanra ya ka bylaw lane ya ka rules and regulation ka bat penkre na kaliang jong ka district council bana kalian ga jongi la kentu ba kinile kat bala ban penkoloy ye kan irakam khnang makanom don ka jingta na ka benta ki nong ki jongi ki ban kam ya ka building permission te shushuru namaro balai bana kalian ga jongi kum kidor baslong ru ngi long concern ban ngi long sinsia bahan na ka benta jong kan ni namar ngi layo i ba kum kiniki bailo te bangingi shepting ba yok kadai tangkum ka kampen bi lan ne gejing pentame namar bangi kenma haus nam araja khasaw ne haus nam araja kharsan ki wabo ne gidor barshnong gi jongi kimpriang ye gejing wanrung jong kemuda kimpriang ban wanrung ye jong kemuda sha gidor barshnong gi jongi lan ne sha gi jurisdiction jong gi shnong gi jongi ki ba ka schedule area te halo bi de bekati ka bentaru ni i ba yok kadai tangkum ka kampen bi lan ne ka kampen thame na kalian jong ka sarkar ya ka ba na marba ki pai ba kimpat priang ya kemuda kishu IT sya ka district council ban pentrai kam ya kane ka building by law tede na lor jong kata
ya kaba ngingi priang ya ka building by law te hendai kadai ban wan da kata kom bat kaba ngingi ang nut hena kalian ga jongi kum kidor pasyong golong ba ka building by law jong district council ba kanda don hiru ka jing pentikna na kalian jong sarkar bahaki sik schedule area ba na kalian jong district council kala ban frame ya ga rules and regulation na ka banta kini ki shnong ki bahap ha ka sik schedule area atau vision magani ka umar gidang